Tujuan pat ngai boleh perok bi jangai boleh sternat ban page video ni channel jangi ban ngai boleh ru kham tam gitu belong kinong support berat ba yo ni channel jangi tege ni pot berklim mat ke bamenta yang nyesngap juga we ke jitu khna ke bas muternat sisa nak bible ke balong pat kumna ka kitab ku jong Isaya lenong ke balai Pyniap mat ke dikhot ke balai penriu terter bat kitab ke ba jong siam lenong ke ba khat khandai ke dikhot ke balai pusan terter kan ni kalau kerja tu kena sepangkat thama ka basir khai ka ba u angal Trai dal de hi ulawan banyele thama nak benta ki khun Israel bat da ka wai lam banap ke jong u long batang ha kasimit la Pyniap no haduh silak prapusan hajar ngun ki Shipai jong usim jong ka Assyrian ti show ni ya seprang kan pon kerpat di field dan sundes bahasa like ini video bat kum juru subscribe unit channel jengi nak benta tu perlok ki 4 subscribe wat num klat rubat kuman kumno tis ngau halor gane ka jingi thu khana tu matang nya ya no seprang hatu pila ban ngai batang marwei ula panyakhun ya ka kenhun jong ki Shipai ke baraki pau hajar bat dakilak ka bor yu ka bakum kata hanrei gane kala jia ha jingi khun ha ka bau angal Trai tang marwei ula Pyniap ya kenhun ka ba haduh silak prapusan hajar ngut ki Shipai Assyrian ong bagilong Shipai ke ba kral ke ba start mat ke batbet haduk tata ha ka ba ki lahir tama bat job theo wat ki Shipai jok hima ke bakrau ha gitu ki por ha po ko jingelam jong sim jong ki usena sharif u bolong no sensar bakrau bor jong ke hima Syria ha kisnam news pasan BCE bat kala long ko por pusi ha Jerusalem ha ka ba ki babun ki bril la Thailand dat no blai kila mane no ki we pat ki blai jong ki nong we bat kinong ba bat surok jokil ong ba kiladap de kita gi blai thau gi bathala namar ba usim ahas balong kpa jong Hezekiah ulai lam baklano i khon Israel nak lenti jong yawe bat mane ki blai thau ki bathala ki bala thau de sti jong gi breu Hezekiah udap da kanjis ngosi ha mau yo i ga jong gi breu ki jong u ba ki mane kita gi dur jong gi blai thau ki bala sna di ki jong gi breu bat ki da kan tiu burom yu kat ba ka yeng ngam kantang ki jong yawe ka kenja jar Hezekiah ulong breu badon kejinget ke bas kam ho ublei bon jus tenat ban pule ya kejing tho ba khu sepang ki kam ki bakrau ke jong ublei ba kumno lawan lam ki nakari jong pharo bat penkat arliang ya duria ke basa ba kumno ki khun Israel kin yo ban jam sesidian bat iki khana sepang undibet ba kumno lolong breu ha ka ba ublei u ye bat long ba ba ku pa jong usim ahas ulayap na Hezekiah ulasimti ya khat ban long kum usim haba ulah simti ka khat kum usim ka kam ka baning kong e ka ba Hezekiah ulah le ka long ba ulah pelipat ya ka tempel jong Solomon ulah penmi ru ik hukum ba paro ki khun Israel ki deban mane tang ya u yawe bat bagi deban penduk pendam ban penjot penprano sendon ya ki dur jong ki blai tha ka badan apa kari Israel bat kan ka jing le ka jong Hezekiah long ba suki pasuki kalapan phai pat ya ki khun Israel nak lenti ka bas new bat bakin mane bat angu tang ho ublei uba im bolong yawe bat kumjur ban bat scam ya ko hukum bat kejutang jong ublei henrei omboro ke basu tenat ya kan ka jingle ke jong u bat bentau uhab ban ya kendu ya ka jing tenjuk ke bakrau tam ha ka jing im jong u kum usim jong ka juda Shipai Assyrian ong ba kilong kita ki Shipai ha ka baro ki hima jong ka prathai septing namar ka jing tebet jong ki ha ka rukom ya le thama namar bagi don kita ki tiari le thama ki bakan sai tam ha gitu ki por bat ki nong set khnam ki bat tebit tam bat long bahaman bagi her thama ya kanu ke hima omdon bala banyale persya ya ki namar ka jing piang jong ki tiari le ka jing klain jong ki bat ka jing bun pai bat baro ki snong bat ki hima ki khnyu haba ki os ngau ya ka jing wan jong ki da ka jing alam jong usim ba krau bat basir khai haba ki her thama ya kanu nong ba ki ker tawer ya kanong ba bor ko wei bat ki khang lut ki lat klenti ban yo jing bam la ne ki wei ki jing don kam kat hadu ba ta kanong ba ka hab ban pendam hi la ne hab ha ka wai lam jong ki bat ha ka ba ki siat ki khnam jong ki sebeneng i kum ba ka sngiru kala dum bat ka jing hab jong ki khnam jong ki la beneng kala long ka ba sir khai hadu ta bat kam juru long ba ki long ki bas ngo sarong bat kita thok ya kejing her thama jeki ya khima ki bapher karu kom penjot bat kejing job jongki usim jong Assyria hadin ba ula job thama ya ka northern Israel ula thmu ban kerkut
bat ban job saya kanong ba Jerusalem usim hasikaya balong usim barang kena haba ulu sngau ya kene ladap dang jing sngau kenyu bat jing sngau khuslai bat long ba ula penmi ya ko hukum ko ba kerki ya ki breu bat Shipai ke jong u makin pen skam ya kan ro Jerusalem bat kum juru dang jing tiang ba yo ki Shipai Assyria ki kerkut ya kanong ba Jerusalem makin mi osu kapam kadi kum ta u hasikaya ula hukum ya ki breu ke jong u makin sna ta ki tunal ne ki Kliu hapo jo hikram knang ban yo ban stok iki mar ki mata bat kum ta u hasikaya long ba ulala ban te ban pen skam ya kan ro Jerusalem bat om tang ba ula pen skam ya kan ro Jerusalem andre ula te bat pen skam ru kham tam ya ke jingek chong ki khun Israel ha oblei bat long ba ula khot ya jing duai lang bat dak ba pen ken mau ru ba om don kuno kun hun Shipai ke bakrau ke perthai kepala banyalek persya bat ublei chongki bat long ha ba ki Shipai jong usim sina syarif kila kerkut ya kanong ba Jerusalem kanong ba kala khenyu mat ki pai ba kila dap dak jing septim bat ha ba usena syarif ula poi ha po khardop jong kanong ba Jerusalem ula pertara khatin ke bajam rengkat ke jir ki beng bat udaong usim jong pi le ru unom la ban pelai ya pi bat ublei jong pi ru dalele unom la ban pelai im ya pi nakakti ke jonga bat susu ula ong daktin ke bajam ke bha ya pi ba pen sorondar no menta bat ngansya lai lu ya pi ba pen sa sabar jong kanong ba Jerusalem usim hasikaya ba ulu yasngau ya kanel ong ba ulas ngosi pai donut bat ulakan ya laki jain sim bat kum juru ula tuai ha ublei bat nang tal ong ba ublei ula pha yo isaya ban yathu usim hasikaya bat ki breu ki jong u ba u sena syarif bat ki Shipai ki jong u dalele ru kinamla ban penjot ya ke Jerusalem kum ba wan nakari Assyria kum tahi ulek phai thli marwe sa Assyria bat kum ba usim hasikaya ula duai ha ublei ba ublei pen i ke jing sai bat ka bor ka bakrau jong u kat ba usena syarif bat ki Shipai jong u kila ker saudong ya ke Jerusalem amba kamba ka bakrau kala jeh ka ba kala penlingok lut je barok kunong ba Jerusalem aba kila kimen step kali yo is tang kimet yap suda saudong kanong ba Jerusalem ha ka ba ki Shipai ke jong usena syarif kila yap lut barok ha ka ba ublei ula pha yo angel jong u Pyniap na phang da ka wai lam ke jong Trai bat usim jong ka Assyria ong ba lek phai marwe sani ni be bat ma uru la ong ba sum na la im na ka jing yam kat ba udang mane ya ublei thau jong u nisrok ha ka ying jong u adra melek bat u seresar ki balong ki khun ki jong u kila Pyniap ya u da ka wai lam bat kila phat ru sakari ararat kum ta u esar hadon u khun jong u la kiu ka khat kum usim jong ka Assyria tenok tak ni poran put ong nengen sia siam pat ha ka wai video khublei sibun pi baro